ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka sandur tip kor tip kha yang ngiu hinyu trap. Kala yang ban Pyrshah ya ka jingtmu jong ka sarkar jala ya ka Cherry Blossom Festival. Ya ka balapan bej ban long ha ka hinyu hadu ka khat khandai tarik unai weng arajar arpulai. Halor gani nagaliang jong ginong yalam ka Stieh kila pha da ka dorkas show menteri katanat jengok kai perthai uba pol lengdo ban penpau ya ka jing Pyrshah. Kadkum ka dorkas kinong yalam ka Stieh balasoi da ka kong purity power kabadai ka president bat ka kong Marilys Mauri kabadai ka secretary kila penpau ba ya katai ka tamasa lapan bej ban Pynkut haga khat khandai tarik unai weng arajar arpulai kabadai ru ka Sngi Blei ka Sngi ba nyau kentang kum ka Sngi ba khoi hapo ka jala Meghalaya kat kum ka jinget ki Kristan. Ya ka jala Meghalaya laju tip kum ka ri tip breu tip Blei bat ka Sngi Blei kadai ba ki reu nget Kristan ki lej ban mani Blei bat ka jing Pynkut ya ka ni ka tamasa ban ainam ya ki dieng kalong kum ka jing bomburam ya ki banget hau Blei.